Ki krem nguid briew. Kane kam dei ka khana tang. Ka dei ka jingshisha kaba ngi sakhi na kawei ka por sha kawei pat. Ka dei ka jingleh bymsuidñiew ki riewshimet, ym tang ïa ki mynsiem briew, ïa ka aiñ, hynrei wat ïa ka mariang bad ka sawdong ka sawkun. Phi sngewthuh ïa kaei ka mat kaba nga kren. Ki krem dewïong. Sa katno ngut ki briew kin duh noh ïa ka jingim namar ka jingkheiñ sting palat ïa ki mynsiem briew bad ka jingkheiñ kordor ïa ka spah. Ka jingduh noh ïa 27 ki mynsiem briew ha ka jingkhyllem ka krem dewïong ha ka shnong Thangsku kaba don hapoh East Jaintia Hills, na ka daw ka jingpynbthei ïa u dynamite, ka la pynlong biang ïa ki paidbah ban buh shibun ki jingkylli. Balei dang ïai bteng ka jingtih be-aiñ ïa u dewïong ha ka jylla, wat hapdeng ka jingkhang da ka National Green Tribunal? Balei ïai kyrngah khlieh ka sorkar halor ka jingjyllei ka jingtih be-aiñ ïa u dewïong ha ka jylla? Balei sngap jar ki seng bhalang? Balei ym don ka jingkhynra labour license ha ki thaiñ ba bun une u mar poh khyndew? Ban ong ba ka jingtih ïa u dewïong ha ka jylla ka la sangeh na ka daw ka hukum na ka NGT ha u snem 2014, ka long kaei kaei ka bym lah ban ngeit. Namar bun ki teng, u dewïong ba la sei, ba la buh bynta ban shalan lyngba ka hukum jong ka ïing bishar, um lut shuh, bad bun ruh u shu jah klep. Kumba ong mano re mano, u la shah rong sha Bangladesh na ka daw u lap bah. Kaba kham shyrkhei ka long ka jinglap ïa ki par dewïong, ka jingïai bteng ban tih be-aiñ ha ka thaiñ East Jaintia Hills, wat hapdeng ka jingjia kaba sngewsih hapoh Thangsku. Bad kane kam dei kaei kaei kaba ong ma nga. Ka dei ka jingshem jong u Justice Retired B.P. Kataki, uba leit hiar sha Thangsku hadien kato ka jingjia kaba sngewsih ha ka shnong Thangsku, ba u la sakhi da la ki jong ki khmat ïa ka jingjyllei ka jingtih be-aiñ ïa u dewïong. Ka jingjia Thangsku dang shen kaba ka jingpyrshang ban sei ïa kito ki nongtrei kiba dang sahkut shapoh ka dang ïai bteng. Kam dei ka sien kaba nyngkong. Ha u snem 2021, hynriew ngut ki nongtih dewïong ki la ïap noh hadien ba ka kali tan maw lane ka crane kaba la pyndonkam ban pynhiar ïa ki nongtrei shapoh ka krem ban tih be-aiñ ïa u dewïong ka la khyllem. Nangta, ha u snem 2018, 15 ngut ki briew ki la khlad noh ha ka shnong Ksan kaba don ha East Jaintia Hills, hadien ba ki la sahkut na ka daw ka jingdap um ka krem dewïong. La ïoh ban sei ïa ki met ïap jong 15 ngut, hynrei bun kiba ong ba ki dang don ki lanot kiba la sahkut bad kiba la shah tep lang ha kato ka krem, bad ïa ka met ka jong ki ym lap shuh haduh mynta mynne. Ka jingbymsuidñiew ïa ka aiñ, ka jingkheiñ sting ïa ki mynsiem briew, ka jingpeit lyndet ïa ki kam be-aiñ, ka jingsngap jar bad ka jingpynksan, ka pynkynmaw ïa ngi ïa ka jinglong synjor ka synshar ka khadar, ka jinglong la kloi ban dem ha khmat jong ka spah, wat lada hap ban buh jingma ruh ïa ka jingim briew bad ïa ka mariang, kam pher. Kane ka dei ka jinglong briew, namar ngin ym lah ban kynnoh tang ïa uwei u ar, tang ïa ki nongtih dewïong lane ki trai par dewïong, hynrei ki bor synshar ruh ki hap ban bah khlieh. Namar lada ki bor ba halor ki sngap jar, kim leh ei ei, ki ïai bteng ban shim ïa la ka bhah, shano bad lano bad kumno ban khang dam ïa kine ki krem nguid briew? Kum kine ki jingjia ha Thangsku, ka jingïam pait dohnud ki bahaïing bahasem jong kito ki lanot kiba la duh noh ïa ka jingim ha kane ka jingjia, ka jingpynbna ïa ki bai lut ksan, ki jingpynrem na ki kynhun bapher bapher, ki jingkular ba la khlei da ki bor sorkar, kin ïai bteng na kawei ka por sha kawei pat, lada kam don ka jingtrei hok bad ka jingkitkhlieh na baroh ki liang.